Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Paulmius Marwein, ba iba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Mayo Mailoris Kharkongor, ba U Trai un plie lad, plie lynti ïa ki jingthmu jong ngi baroh. Shisien jingrwai sdang ka Mass bakhuid na ka number 95. Number 95. Risa ko Syiem u paid ki bneng, shadkmen Maria, naba ïuh jingdum laweng. Haleluia. To kmen ko Syiem Maria, to kmen ko Syiem Maria. Haleluia. Khyndew ka pdeng ïa u ban sei, shadkmen Maria, u mih mynta ban im lawei. Haleluia. To kmen ko Syiem Maria, to kmen ko Syiem Maria. Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu lem bad ka jingïasaid lem jong u Markus Bakhuid, u nongthoh gospel. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba don ha ki hospital. Ai ka bor U Trai nang ban hiar halor jong ki baroh, ban pyllait lut ïa ki. Don bun ki khun jong ngi kiba pang kiba shitom. Ai Jisu nang isynei lem ïa ki baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Markus Bakhuid, u nongthoh gospel. Lem bad ka jingthoh bakhuid jong u, bun ki briew ki la ïoh mynsiem. Bad u la ïatreilang bad u Petrus Bakhuid ban pynphriang ïa ka khubor babha. Bad ngin nang pdiang ïa ka bor jong ka khubor babha ha ka jingim jong ngi, kaba la wan poi sha ngi lem bad u Markus Bakhuid. Ba ma ngi ruh ngin nang im ïa kata ka khubor jong ka jingïeit, jingisynei, ka jingmap. Ba ngin pdiang ïa ka jingaiei jong ka jingkhuid na U Jisu. Ba ngin nang kyntait ïa ki pop ha ka jingim ka jong ngi. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist, ko Khrist, to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai, to isynei. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew Jisu, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa don bor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist. Ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka jingïasai lem jong u Markus bakhuid, u nongthoh Gospel. Ko Kpa, me la ïalam ïa u Markus ban pynbna ïa ka Gospel ïa ki briew baroh da ka ktien bad da ka jingthoh. To ïarap ïa ngi ban pynbna ïa ka shilynter ha ki para briew jong ngi da ka jingim Khristan bashisha. Ngi pait ïa kane, lyngba U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, ma u uba im bad synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Petrus. Ha ka jingïadei para ma phi, to pynpaw ïa ka jingsngewrit. Namar U Blei u leh tyngeh ïa kiba sarong, hynrei ïa kiba sngewrit u leh sbun. To pyndem ïa lade da ka jingsngewrit hapoh ka kti ba don bor jong U Blei, kumta ba un dup kyntiew ïa phi shajrong ha ka ïa kaba biang. To bret ha u ïa ki jingkhuslai jong phi baroh, namar u sumar sukher ïa phi. To leh tip briew bad to sharai. U nongshun jong phi u Soitan u shang kylleng kum u sing ba kyrhuh, u wad ban ïoh nguid ïa uno uno. To ïeng pyrshah ïa u triang ha la ka jingngeit, da kaba kynmaw ba ka kynhun ki para bangeit ka shah kajuh ka jingjynjar kylleng ka pyrthei. U Blei jong ka jingaiei baroh, uba la khot ïa phi sha ka burom bymjukut jong u ha U Khrist, un pynjanai da lade, un pynskhem, un pynkhlaiñ, bad un seng nongrim ïa phi kiba la shah shitom shipor. Ha u ka burom bad ka bor synshar junom la junom. Amen. Nga thoh lyngkot sha phi da u Silbanus, ïa uba nga ñiew kum u para ba ïaineh. Hangne nga kyntu bad nga sakhi ba kane ka long ka jingaiei ba shisha jong U Blei. To ïeng skhem ha ka. Ka balang ha Babilon, ïa kaba la jied lang bad phi, ka ai khublei ïa phi, kumjuh ruh u Markus, u khun jong nga. To ïa ai khublei ïeit markylliang. Ka jingsuk ïa phi baroh kiba long ha U Khrist. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim na ka Salm 89, na ka nombar 777. 777. A Trai, ngan rwai ïaroh ïa ka jingïeit jong me, ïa mynsiem bad jutang, da shyntur ngan pynbna jam, ha pateng bynriew ngan ïaroh jam. Ngan phla shai ïa kane keiñ ba me la thaw ki bneng, hynrei kham khraw ban kine ba me ïai bad jutang. Me kren shai kdar me ong, nga la ïatei jutang, bad u Blai jong nga, u Dabid shakri jong nga, nga la smai shisha, nga la rai kut. Ki ksiew ki khunju jong phi, kine kin sa junom, bad ka khet sim jong phi kan neh pateng pateng. Ki bneng Trai ki ïaroh ïa ka kular jong me, ïa mynsiem bad jutang ka jong me angel ki rwai, ki kynhoi risa ki ïaroh jam. Alleluia. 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 Lada phi la mihpat lem bad U Khrist, to wad ïa kiei kiei kiba haneng, shaba U Khrist u don, u shong ha ka kamon U Kpa. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha ki, khie leit sha thala ka pyrthei bad to ïalap ïa ka khubor babha ha ki jingthaw baroh. Jar uba ngeit bad uba ïoh baptisma un lait im. Jar u bym ngeit yn pynrem. Kine ki dak kin ïaid synran ïa kiba ngeit. Ha ka kyrteng jong nga kin beh noh ïa ki ksuid, kin kren ïa ki ktien bathymmai, lada kin rah ïa ki bseiñ ne kin dih ïa ka bih, kan ym pynsniew ïa ki. Kin buh ïa ki kti ha ki jingpang, bad kito kin koit khraiñ. Hadien ba U Trai U Jisu u la lah ïakren bad ki, u la kiew sha bneng bad u la shong ha kamon U Blei. Ki synran ki la ïaleit ïalap kylleng sawdong, bad U Trai u la trei lang bad ki, u la pynskhem ïa ka jingïalap jong ki da ki kam bha kiba bun. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Markus Bakhuid, u nongthoh Gospel. U Markus u la long uba ïatreilang bad u Petrus. Bad hapdeng ki Gospel baroh ngi lah ban ïohi ka la don ka jingïapher ïa ka rukom thoh jong u Markus. Namar u la ïoh jinghikai bad u la ïohsngew shaphang u Jisu lyngba jong u Petrus Bakhuid. Bad ngi lah ban ïohi u Markus Bakhuid u la ïaid ryngkat bad u Petrus. U la leit jingleit ryngkat bad u Petrus. Bad u Petrus u la hikai ïa u kumno u Jisu u la pynpaw ïa ka khubor babha shane. Bad haba ngi peit ïa ka Gospel jong u Markus Apostol, Markus u nongthoh bakhuid jong ka Gospel, ngi lah ban ïohi bad u dang thoh katkum ka jingbatai jong u Petrus. Bad u Petrus u kren ïalade shimet kumno u la leh ïa u Jisu. Bad ngi lah ban ïohi ruh ha kano ka dur u Petrus u la phla ïa ka jingtlot, ïa ka jingduna jong u ha u Markus bad u la thoh. Bad haba ngi puson ïa ka Gospel jong u Markus, ngi lah ban ïohi u pynkhreh ïa kiba pule ïa ka Gospel jong u ban sngewthuh kumno u Jisu u la sdang ïa ka ministry, bad kumno u Jisu u la pynïathuh ïalade ha ngi kum u pud ba la wan hiar. Bad nangta u pynkhreh ïa ngi shaphang ka jingshah shitom jong u Jisu. Bad ha ka Gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew u Jisu u la hukum ïa ki synran jong u ban leit ban ïalap ïa ka khubor babha sha ki jingthaw baroh. Ba ma ngi baroh ngi long ki jingthaw. Bad hapdeng ki jingthaw Ngi ki briew ngi long kiba kongsan bad ngi long kiba kordor. Bad ym dei tang ma ngi, ka gospel, ka khubor ka dei ban poi baroh ki jingthaw bad baroh ka mariang ka dei ban ïoh pdiang ïa ka gospel. Ngi dei ban ïalap ïa ka gospel bad ngi dei ban pynïohmad ïa ka bor jong ka gospel wat ïa ka khyndew ka shyiap kaba ngi don. Ka bor jong ka gospel ka lah ban treikam baroh ki mrad ki mreng, namar U Blei u la thaw ïa kiei kiei baroh hapoh hynriew sngi. Kaba mut baroh kiba U Blei u la thaw ki long kiba bha bad ki dei ban pdiang ïa ka khubor babha. Lehse ko hynmen ko para, ngi donkam ha ka jingduwai jong ngi ban wanrah ïa baroh ki jingthaw jong ka pyrthei. Lada ngim kynthup ïa baroh ki jingthaw ha ka jingduwai jong ngi, kaei kaban sa jia? Kin ym ïohmad ïa ka bor jong ka khubor. Lada kim ïohmad ïa ka bor jong ka khubor, lada kim ïohmad ïa ka bor jong U Jisu, lada kim ïohmad ïa ka bor jong ka jingïeit, kin sa sdang ban ïaleh pyrshah ïa ngi. Lada ngim ïeit ïa ka khyndew, lada ngi leh beiñ ïa ka khyndew, kin sa sdang ban leh beiñ ïa ngi ruh pynban. Kan sdang ban ïeng pyrshah. Ka khubor jong U Jisu lah ban pynïalong, pynlong ïa ki baroh ki paralok da ka jingïeit. Na kata ka daw ngi dei ban ïeit ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi. Ngi dei ban aiti ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi sha ka jingpynïaid ba stad jong U Blei. Na kata ka daw haba ki briew ki sdang ban isih ïa ka mariang, ka mariang ka sdang ban pyndud ïa ngi. Lehse ka lah ban long lyngba ki jumai, lyngba ki jingjulor ïa ka mariang, lyngba ka jingpynjot, na bun ki rukom ka leh beiñ ïa ngi ruh pynban. Namar ngi donkam ban burom ïa kiei kiei baroh. Namar U Jisu u la ong ïa ki apostol bad ki synran, ki leit sha thylla ka pyrthei ban ïalap ïa ka khubor sha ki jingthaw baroh. Haba u Markus u la thoh ïa kane, u dei u Petrus u la ong ïa u kaei kaba U Jisu u la bthah ha ki apostol. Bad haba u Markus u la thoh bad pynkut ïa ka gospel jong u ha kane ka dur, kane ka long ka jingangnud jong U Jisu kaba u la sngewthuh na ka shyntur jong u Petrus bakhuid. Na kata ka daw ha ka shithi jong u Petrus bakhuid ngi ïohsngew u Markus u long u khun ba ïeit eh jong u. Namar ïa kiei kiei baroh kaba ïohmad na U Jisu u la batai sha u Markus. Bad ka gospel jong u Markus ka long shisha ïa ka jingmut jong U Jisu, ïa ka jingangnud jong U Jisu, ïa ka burom jong U Jisu kaba mih na ka shyntur jong u Petrus. U dei u Petrus u la hikai ïa u ban thoh, u dei u Petrus u la batai ïa u ban thoh, u dei u Petrus u la pyrsad ïa u ban thoh ha kane ka dur lyngba ka jingïarap, lyngba ka jingbatai. Ko hynmen ko para, man la ka bynta jong ka gospel ka long kaba kongsan, kaba long kaba teh ïa ka jingim jong ngi. To ngin pdiang ïa ka khubor babha ba wan na U Jisu na ka bynta ka jingmyntoi. Bad ngi ïohsngew ruh ha kane ka gospel kaba ngi pule mynta ka sngi, ka kren ha ngi ruh, ka kdew ha ngi ruh shaphang ka jingkiew jong U Jisu sha bneng. Kane kaba ngi lah ban ïohi ruh ha ka gospel jong u Lukas bad ha ki Kam jong ki Apostol. U dei u Lukas u la thoh ïa ki Kam jong ki Apostol bad ka gospel ba don ka jingïasyriem. Kaba mut ïa kaba u Markus u la thoh ka long shisha kaba U Trai hi u la batai ha ki apostol. Bad ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Bad kane baroh ka long ka dang pynshisha ïa ngi, U Jisu u dang angnud, u dang thrang ïa ngi iwei pa iwei ban ïajan pat u, ban dup pdiang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Dei lyngba ka jingïalang jong U Mynsiem Bakhuid ngi lah ban kham poi bad kham sngewthuh ïa ka saiñdur bad ka jingmut jong U Blei. U Trai jong ngi, ïa uba la buh na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius. Dup im katkum ka gospel. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ma me ka nongap langbrot bymjukut, mem shym ïehnoh ïa la ka kynhun langbrot, hynrei lyngba ki apostol ba la kyrkhu, kam kyrpang ïa u Markus bakhuid, me ïasharai bad ïada ïa ka, ba kumta yn duk lang ban synshar ïa ka da kito kiba me la thung ban long ki nongsharai kiban ïalam ïa ka ha ka kyrteng jong u Khun jong me. Bad kumta, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ryngkat bad ki khet shim bad ki hima, bad ryngkat bad ki kynhun bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, katba khlem pud ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang, to ngin kyrpad ïa U Trai ba un dup pynslei ïa ngi baroh ha kane ka aïom jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup pynkhreh ïa lade na ka bynta ka sngi burom Pentekost. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi ban duna u kpu, bad ngi die na kane ka puri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Te haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. Te kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Markus bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta kiba bun ki jingthmu jong ngi, jingdonkam jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Trai to ngin ïai nguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki kiba pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la kwah sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka kti, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan trei ïa nga sha ka jingim. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi shakri ïa me. Ngi kwah ban pynim ïa ka jingim jong ngi katkum ka gospel. Ko Jisu, katba ngi pdiang ïa ka khubor babha ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ïarap ïa ngi ruh ban pynphriang ïa kane ka khubor sha baroh ki jingthaw, ba ngin pynkyntang ïa ka khyndew ka shiah, ngin pynkyntang ïa ki jingthaw baroh sawdong jong ngi da ka jingïeit kaba phriang na ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ma ngi kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Pynjanai ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi na ki jingpang ki jingshitom. Lyngba ka jingïasaid lem jong u Markus bakhuid, ai ba ngin nang ïoh shuh shuh ïa ka bor, ai ba ngin long ki khun kiba ïeit shitrhem ïa me. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu ïa ki khun kiba rakhe ka sngi kha. Kyrkhu ïa ki khun kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, kiba thiah ha ki hospital. Pynkyntang ïa ki, pynshlei ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka Ïukharist ba ngi la leh niam. Da ka jingïasaid jong u Markus bakhuid, to ïarap ba ngin ïakit lang shilynter bad ki nongïalap, bad ki nongïalap ïa ka gospel. Ngi kyrpad ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor bha sha ki hynmen ki para jong ngi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Nambar 102. 102. Khrist U Trai u la mihpat, phai Khristan kyrkieh ban leh, la ka nguh ka dem ban ai, ban ïaphla la ka jingngeit. Ban pynim ïa ngi ki mraw na jingtim ka pop bakhraw, Khrist u khun langbrot Paskha, u shah kem u la shah kñia. Yn ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.